Hai perlok mentah ke video ngani kaya pe syapang ke HIV kakana syapang HIV virus une virus latip kum u retrovirus haswa kane pidi ban subscribe ya ke channel chunga hato kalong kumno kane ke HIV bat kidak kishin enda kalarung hakamet jong ubriu kumno pintip papiledon HIV hakane ku video ngan batai saya pe syapang ka jingta ka HIV enda kalarung hakamet jong ubriu kadau banangkong ngiyo e kajingpang HIV namar bangi klem pikir bah aneng ye poi kha klumar klem datip klem nawat bania ya ubriu ne kabriu bat kumjoro ngi penon kam da uju uturnia ubala de pendon kam utba kidak kishin haswa ka HIV kanelam sajing e bat jing sitom astang nakta e pide mantip bakineki san leleki dakishin ka HIV kalapan pau hakamet ubreu ka HIV udei virus ula ban kata kentei nation rang Henry don katto katne ki dakishin ka HIV kilong ke ba perna ki we ki chachingpang pide ban tip ha ya kane kadon kam ye pi ba ki dakishin ka ya perna uwe ubreu sha uwe ubreu donro ki bom dondak ane ki jingpang pas lemba lada pidon kum kine ki dak kishin pide ban lej shaki doktor wat le rain parlok snobha latest yalade hangne ngabatai tang kartokat ne teli ki dak kishin bag HIV ka stang man kata ya kamet ubri kadau banakong ki ong ka fever la ne ka chingklut kamet mo la ka long ka kalum baga dak chong ka HIV ka stang ban kata ya pi kan thop ane pi kwa ban pri kata de ka dau chong ka HIV ka point ba ar ka ong ne ka ching ba yong khli la ne kum ba ong ka English headache kane ka long ka ba ka lumba ka ne tang shiteng por ya ka ne ro de ka san chong ka HIV ka ching pang dok sa par ki jonjong phir pi pang ba ka ne ro ka ne tang shiteng por ka ne de ka san chong ka HIV pat sa ka we pat ka ching pang ki sni dok kum ba ong ka English ka rash ye ka skin jong pi ka nero ka long ka de ka san jong ka HIV ka de kum ba ong ka English ro sa ka we pat kum ba pi vomit la ne pi pri la ne fatigue la ne pi payong ka toro de ka san jong ka HIV pada pi don kum kine kitak pi de ban latest shaki doktor pat le kran ba ki doktor wat sing la ranya la de namar pim de ban puteng yala de namar pila don hakine ki kineki kindon pakane ke HIV ka stang ban kata